Kakenun kini kai ad hoc apo ka fastam kalarai ban pensenjono ya kijing yaki hadian ba umutri rang ba ka jala kontra sangma ula kular ban pek ya kijing dawa ke jongki tang ba ula ong ba yakini kijing dawa jongki on penolong tang hadian bala syong komba anilai teli kejelang juga kenhun menteri yakini lethu do ba mebon lengdo obalong unong aktien juga seng fastam Te komba fi meneng ilalik kenduk syai sa di walang haka office jong jeng iladan ka meeting ka baningkong ti haka ta meeting ilai discuss panggi jing ka jing nakaliang jong sarkar bat ka jing nakaliang jongi te ka iladan ka ta estimation tu ki bang ila batai ki ba kumno ka sarkar kala ban penya chakmat yakni ka kes jongi ti kumta hadin jong ta ka first meeting ti sa di walang yong ini sawan biang ngin sai syong biang haka second meeting tingilai syong haka second meeting di hadian jong antara second meeting ke bangilai syong di ki bangila dia discuss di kilabet but ni ong pada bang dan kam bangin kenduk seu chief minister bangin yo ya kata assurance lanu bangila ban expect ba kata enhancement jungi kan urlong di lada kata enhancement jungi kan urlong na em tingila yo very positive feedback na chief minister hi mentan abang ya kendu ya abang ya kran bu chief minister ula panpor nangi bau ongba ka file kala poi attach cabinet but undan kam lightly ki cabinet meeting hadian jong ka lightly ki cabinet meeting ya kata ka proposal jungi kan pas undan ka cabinet but ngin sedang bangin yo no ya kata enhancement dia kata ka dei ka ba ni yo naka office jong chief minister but na chief minister hi jong kejala Meghalaya tomut kene ke enhancement kan dei kata yu mapia pan raja haka baya dei ba kanika enhancement jungi de ngim patla ban disclose namar ba nang nir ki ong ba nai pat disclose ngimla ban disclose namar ba kawai hi khab di ban pas na cabinet hadin ni sa disclose pra de nang nir ki patla ban ong tang ba ka assurance ka bang yo pada kalong ba kata ka enhancement ka bangin yo kan long ida kan dei kata ka bangila deman lani kala bandai ka ba khambaru te ngingia ap mang ya kata hakaba kin ayu ka kin sapas te hakaba ngia kran ru shphang gani ki no shphang gani ki no kai adhok te ngila yo ru ba ya kata ka proposal ka bangila pha ngin kong kila kampen pha shu na ka office jong isa DP walang kila kampen pha shu but kila kentup no ru ya kini ki science ki hindi but ki wei ki no hikai te kumta ni isu apmang ba kata ka cabinet meeting uang tentatively 3 cabinet meetings kemudian lightly cabinet meeting kin don kam tang ba uang don kam try hadu alai ki syem ya kata ka lightly ka cabinet meeting man kamlong safe ndai ki ong ba la ban pas no tang ha cabinet meeting ka baningkong ne ka baar tang ba ya ban long safe pada kipan lightly ka cabinet meeting ti kum ta ngi la kemen ru ngi smutanat ya kata ka jing ya kata ka input ke bangio na ka sarkar ni kemen ngi kuan ai kubleru ikni ki officer sarkar kum na ka office jing sa DP walang sa Ambrose eru nilai tristo ba boro bangin ya penulungan dia kembali PE ula ong ngi amba normally ke cabinet meeting ke sedai sisen chutayo but normally ke sedai sisen haka pusngi tikum ta ula ai ngi amba pila ban ai kata time frame ba lada ka kawai cabinet meeting ka silong kawai haki pusngi tikamut kumno si benakan cempur tingi ngilabu bi kata kanong remba ini up kan ya kata cabinet meeting ke balai kumbala ong naka office jong chief minister kai ko pilih pak thalo dengan jipun lah jong tinggi kai gerai jong pi menta haden gani meeting ya gani ga jing ki ban ong ba ngin penkut no senon ngin penkut ndai ngin ya up kan te hakapor bangidang ya up menta te ngin ya resume bang ki classes jong ki ngin resume bang kum tu kembang ilale hakapor ba ngila is no ya kanika non cooperation movement ka bangila resume lo ki classes ngila resume ya ka jing let correct exam kum ta mentaru ngin resume but ngin up kan ya kata ka lightly ka cabinet meeting ka ba chief minister ulapan